ya kan ka pot rai fol dengan beberapa jin sungut yo blay bat kamtam inyo ban dia kan ni ba kum kadak ba naduk mata singi inyo bat pon kam no kat kum ka jimbang jom ka snong dan ka kinok puni ajong ni inyo ban penukam nang ni sipat kum kadak jin ni nga khap yo ni bon. Kapot rai kabadon hak senong maurang lang lai kentot Southwest Hills District kadai kawai ke jaka jengok kai perthai ke bai tenan ha kaba kani ke jaka kadon ru lai teli kikshat benok rempum ki bai tenat shisha ya kini lapli hakal arpulai trek unopra arjar arpulai da UMDC jong kamau keruat constituency ba karna sosyang ha kajing ya don rekat lang jong ba Roland Marwin menteri senong maurang lang lai kentot ba Roning Lengdo secretary maurang lang lai kentot tourism committee maurang lang lai kentot bat kipat ba jong kasnong ba karna sabakran hagani kesngi ulong ba kajing don ki jaka jengok kai ba itenat hapo jong kani kasnong kan salong kawai kalat kalenti man penriu spa ya kasnong kathan bat kari kasihi boro kawai nambar kumba ka sora ka dei ka wei ka jaka ka ba kibru kitut ban leit pet kai bat karman scam ba kani ka pot rai kan sakring ya shibun kibru ka bakwa ban wan sagihi dala ki jong ki mat kani ka jing itnat jong kani ka jaka kalong hadu kata bat udon ka jing karman ba kipat ba kinwan ban pet bat sagihi dala de ya ka jing itnat jong ka mengilak sedang ya kini jing turai na duka surok nanta kaneka caka bangi petkuj ya kaneka caka ka bamtah ni bat kumjuru ya ka jingdon jong ka ksat ka ba ublai ula ai na ka bamtah jongi ba nginyo ban pendon kam na ka bamtah ban pen aram ya lede kimbiat jingbut kat jongi tiha kaneka pot ka bamtah ngam kwa ba ngin grand slam nomor 4 yo ban lej ha ka main spot kaneka caka ka bakar pang ka bangi kwa ti ngai sukwa ban ya thu lengkot ka de pot pomta na ka joki kum u nong mikmat ba kane ka jaka na kane ka wa ka bangi ong ka wa pot pentok ha kane ka liang ka de ka jaka jong ka snong morang lang lai kentoy bat da ka jingdon jong ka wei pat ka snat wa ka bami nang te na jan na budaya ka la penyo ya ka wei pat ka ksat ka bangi ong ka ksat pot rai ti lengba jong kaneka skim urban mission ni lasdang ya kaneka jigrei nadu islam arhajar khat nyo November arhajar khat nyo ni sedang ya ka surok bat kini ki jingking bat kaneka futpat bat nakaliang jong ki pat ba sinong ngila sedang ban sinai ki jingking dieng ban hiar spok sat bat nrei namar ka jing sniu jong ka surok ya ka bamla ban ai ka rong mereka surok bariat ki kapenlong ru ya ki pajba nang susnong bat ki bri ki banabar bah kinom la ban wan ban pe ya kajing ikanat jong kana caka kata ka skim kala jano ti na kaliang jongi kum ka dorbar sinong lengba ka executive committee nilai perkhat balakum no ya kini ki bang la sna ngim dei ban su penjano ladang isu takut no da ka ba si ap ya kata ka skim sokar kan long kumbangi ong baka basu bread ya mol nai ti nak kadaw ngila perkhat lang baka komiti ba nyen ailat ya kinu kiken hon ba kin la ba kumno ban manage ban penhaya kaneka jaka la kumno ngin yo ban penon kampang pot lang nama rak poliur ngi suthu baka stom ka surok ti nak kadaw ngila brong ba hau nu benai November ngila ya perhat eta bat kum ka dorbar ngila sim ya karai ban ailat ya ki rusmet ki badai ne posnong bakin yo bat penian bat ngis ngudon bok bah nakaliang jong i ba Thomas rengkat bat katukat ni ki prari rempa kila kuloi na ka bentaban persyang ya kaneka jing persyang bat penbahaya kaneka jaka bat kasnong ru leng bajong kaneka komiti ke bah ngi ongka MTK tourism committee rengkat bat i ba Thomas ngi ya yat lang na ka banta ban penbahaya kan ni nang ba nakaliang jongki pat ba
bat kamtam ki brio ki ba ya kamariang kin yo ban wan sakhi ya kajing itnat jong kaneka jaka ti ha kaneka put ba mata ye snutanat na kamta jong si ba ret ba sisil ba hilala ban kelak ya kapur na ka bantah kaneka sni ba mata ti ngila ban ong ba kaneka put ba mata kamdei kajing yalang paj ba Andre kedai tang na kamta kumno bangin yo ban kum kadak ban ot yu ribon kadak jong kajing pli ya kene pat kamtam ni sngau ban ong ban ai kebeli kamtam na kaliang jong ki media namar ba kajuk ba mentah ngila ban ong ba deleng ba jong ki media ba ki brio na keleng jong ka than ka jongi jong ka jelahi bro kowe bat ngila ban ong ba wat sedu keleng jong ka perthai ro deleng ba jong ka media ba ngila ban sakhi ya kinu ki bantah ke ngikirmen ba leng ba kanai kasih ke ba mantah na kaliang jong ki pat ba kin sala ban ui leng ba tilak sai ku buat kundo ba kin la ban wan sakhi ya kajing itna jong kanai ka jaka bat ngila ban ong ba nadu mentah kasih lan nadu la syai ngila ban ong ba na kaliang jong kanai ka MPK tourism committee kan sala ban peniat ia kaneka jaka te hakna Kaladai kapor na kabatajungi. Kum kasorkar. Kum kinong mikmat. Bat kamtam gajing trilang bat kasunong. Kipaj ba don kam ban raikut. Badai ban lei na kabataj kam juk kai. Gidon ni gijaka kiba itnat. Hakaleng jong kani kari kasi gajungi. Kerpang ikani ka jaka ni po pot rai. Jen lada ka sorkar ka pelut ya kepisah ku mak pelut ya kiwi ki bentah. Kalau long gejeng kerku ya ki ba kalau long gejeng kerku ya ki nong snong dei tang ba ki wan kai ki brio. Henry ki wan ru ban ai kam ya ki kon samla ki jongi ya ki ba namar ba mundur lada wei brio wan na po asam wan hakani ke jaka halenti jong ni ka jela ka jungi lane hang ni uhaban penut ke pisah uhaban thet uhaban bam uhab thet jeng bam bat ki wei ki bentah da ka jeng wan jong wei brio lada dakilak mut kitut katno ka jeng mentoy jong kipaj ba ki kun samla bom don kam don jam kapenlong ban yok kamai kaji kapenlong ban yok kam yok jam bat kani kini kebentak banga soban pasat jengmut ada kemen sisa ya kador basunong jong ka moronglang lai kentoj kabala yo i jengai sepang kam jok kai prai bat ban pelut ya kai ka baki yok kepisah hakani ka jaka bat kam tam kajing temu kalong ya ki badon hapo jong ni ka jaka na ka banta ban le na ka banta kajing kring lane ban kring ya ki turis lane ki nong wan jong kai perthai kalau long siya kabon ka mandu kata-kata bat nga penpau kajing ai kulai ya ka kenhun balayalam dari badeng temas rengkat kajing trilang jong ka tourist spot tourism committee la banong jong ka sinong kabala snode banong ba hap penek pensa kai kabala sena la pelut bat hap nang bang penbahas susu nang ba ki ba lale kanom long ka jinglem bat kamtam banang plan ro kumno banwara ya ki jingmentoy jong na ki department lese na ka tourism department na ki trans jong ka sorkar kibadan po jong kajala ka jungi banwara ka jing mentoy panang pun bahas susu ya kena jaka tena kaliang kajonga ngin sekran bahabat kini kirang bahabat menteri jong asnong ngin ya persang banwat ya kilat kelenti kumno bangin yo ya kita ki skim yo ka jingrap na ka sorkar pun bahas susu ya kena ka dong bat nakaliang kajonga let's say larajia bangindang yo ka skim na ka diskonsil ngindang ya be excited menen ngirang
don ka session na po Desa Konsil ru kadang pensay po kayong dorbar kalau magidangwan kini kisngi deli nakamtaban kerpat ya kasorkar India bahkan aino ya ki kan sanction no ya ki scheme ke balamang na kabenta Desa Konsil kujungi but ngait scam let's say kini ki senaman let's say ki tarik lani kita yo jong u Januari let's say ngikremen baka sorkar India kan pelat ingi kafan bat lembah jong ni kafan lada deba ngiyo ya kani nakaliang jonga bat menteri rangkat bat kini kerang bak ini berkat ke iba di benle benwara ha kani ka jaka jong kani ka benra benrong ya kani ka jaka pentip ka pertai ba kadon ya ka jaka ka internet kum kani te nakaliang jonga ngai suka bani tu ipi ada buru bos tenat palat haduk kata balik sang kai mo yung balik pet ya ki jaka ki lom ki wa ki jinglong ki jingman jong kiri jong ki jela bat kamtam hakani ka jaka ngampat yo mat ban lane ban pet dalade hang ni nata kasi nata teman sisa haduk kata agi wi benta jong kani ka morong wipon nyelaiat tak kejat keleng tang ninga padiok bandrung te ngisukwa ban ya pasan cumut pi hang ni kalong ba ha kiri jong pertai ki ba kiu stat ba ha kaspa ka po kadai tang na kadaw jong katursim lani ka kam jungok kai pertai but lada pipet ya kari Israel ka holilan ka bang ikot kaba kadai tang kiri hang tu ki bubun de kiri siap mau sudah hari nakadaw ka jing tujong kituris lani kinong jung kai pertai kala kalalong kari ka berus patam bat ka bodon bor bat ka balakyu borok kiliang tang nakadaw ka jing lek kituris namar ngangal apoy haus na marjar katar larang ngangalit ban bret yang pisah silak stay lada daki million kibri kilet sute ke jaka to mudur katno ka pisa kalet apo jong kate kari umde tang kari menta hakini ki benang kadang wan keleng Singapura po Thailand ngiwan mat pet ki pajba keleng kiri ki suwan ban pet ye ki jing itanat jong kilum kiwa ki dolunong ki beach ke bangi khadak ten pareng ki jaka badon ki siap mo harut duriau ki jing itanat jong ke jaka kabala ai kerpang doble kalau pelong ki pajba bentut bat kari ka kiustat aduk kata-kata keruspa aduk kata-kata ka pelong ben ai kam ai jam ye ki pajba nong sunong ani pajba jong kari